Roy try prabanget hagani ka snging yuan banai ngo yo blay na mo sa sin pat na galyang jingi ka wa ombaem yo banai ni ka ktin jong blay shapi ki prabanget bait bagani ka sngi akwa ban kren khendiat na ka ktin jong blay nganget pin plat por badu blay nyo ban kerkhui fi hagaru kom ka wa fala bagani ka sngi akwa ban pek chapang jong utrai jingi ulong blay ubobha hagi por baro jangga jingem ka Bible ko ang kumni na ka gospel ka dong Yohanes kalanang ka bashipaw kadakat ka bashipaw bat ka bakatway ka ang ini kikintin unong tu umwan reitang ba unyo tu ba unyo penyap bat unyo penjat di ngangalawan ba kinyo ika jingem bat kinyo karhay yakaru ngalalong unang aplang berat babha uta unang aplang berat babha la aitino ilaga jingem namta kilang berat kanini ka ktian jong blay ka bang akwa banyak hagani ka sngi fitip bang iem aga pertai ka badan shibun ki jingele jangga jingem ka jingem ka baman la ka sngi ngidon kamban pen bet yaka namar don na pedeng jingi ngidon shibun ki jing tulot haga jingem namar tip ya gani ka way bau setan don la ka jong ka buj ban trop bat ban pen hap no ya ka jinget wat ya ka belayat len tiru perlok bait wanam kan chingan ya la ka jingem rei tip ya gani ka way ban nang ban shania outrai ban IT bat ban bu ya la di haga jing shania ka bapura ka jong blay banganget scam bagani ka kubor ka ba kwa pen mai pi dalam punya pi sngodo men sim ya laga jingem pi sngo bakam don jingkermen lesi fidan haga jing shate mrau haga kia au drop saki kam ke sniu bagani ke sngi ngakwa banong ye pi banagani ke por ka fi sngo ni ka tien jong blay u blay don ni ka ban kerkhu ye pi haga ni ka clip mat ka Bible ko ong bau jisu ulang nong up lang brat ubabha ula ai no ini ke jingem bagata ka jingem ka bakrhai namta jonga ba jong pi compare kay ko fiat lenti compare kumnu pm kay ka jingem ko fidan menta renga ong ye pi ni ka way la daw no budan yu kon don ka jingem ubam dan yu kon dan ka jingem banini ka ktien jong blay uni nong up lang brat babha ulawan chisin ya ka banai ni ka jingem kum ka jingknya hakmat kalau ka ding fna Calvary ya ka ban sino e ka ram ka jonga ba jongpi ba ni ka daw balay bo jisu ha ban wan banai ya ka ni ka jingem nam ta ka ni ka purthai ka daw ka long namar ka pop ka Bible ko ang ka room ka lang ban ri ka khat ka ba khadu ka kren shai ka bainong jong ka pop long ka jingya re ka jing ai jong blay ka long ka jingem bam jukot lesi vidana ka pop ka ba bat ye fi ka ba khanglat ye fi ha ka ni ka sngi tip ba utrai ulong unong job haga jingem ka jongpi la pin wanda ka donut pin pai show try pin kalai ka bamut bat u blay udyo ban pen thamai ban penem pat ya fi namar balay bo new jisu wan banai ya gani ka jingknya banai gani ka jingem ka daw ka long ba ban siu no ka door jang gani ka pop nan bala ban siu ni ka door namar ka ni dei ka pisa ka fin siu ka dei ka jingdon jingem dei ke ka fila ban yo e ndrei fi ha banai ya ka snam ka ba lui ya ka ban sino e ni ka ram ya ka bangila du no e ka ta ka jinglong ki khon ki jong blay sa shi sien pat nga khot ya pi ha ga ni ka por jisu le wan balong ka jingknya tang shi sien halo ka ding fna nan kam shu ka snam de ki marat ba jang ki wei pat and re ka ni ka snam ka bola pen mi tang shi sien halo ka ding fna ka de ka ni ka bon ra e ka jing pen khia ka ra e ka jing penem ka ra e ka jing pelat ka ra e ki kamba balai bo jisu ha pa pen mi snam ka Bible kong Hebrew khandai puat la kam dan ka jing mi snam kanam dan jing ma bai de ka daw ka snam ka de ka jingem dai de ka daw chen de lech ki hospital ki wi ki jaka jing smar ha ba ki briu ki ong dan kam snam ki ha ban wat ki ha ban tiet namala dam yo e de ka snam uniu bril ne ka briu ki la ban yap no de ka jingem ka jongki andre uniu jisu lawan ban ai ni ka snam ka belului nam de ki pop ka jonga pi nam de ka jing tem ba ka jing duk jing kerduk ban ra e ka jing pen khia bat ka jing ker khu jong play kan long hai ka jingem ka jonga ba jong fi de ka dang si no tu jing tho ha ke hospital kyang donate blood save life ka mo ai ka snanya pi kan ya dal ne kan pem yanu reno ki men sing ki ko do perlok bait ha ke ni ka por nga kwa banong ye pi kumni la da fi one show jisu ula dep silut ya ka ram namanta jong fi ula ai ke ni ka jingem ba ke ni ka jingem ka long ka ba kerhai ha ke jena fi le si fidan pre ka jing pang ha ke ni ka por fidan pre ka jing kerdu fidan pre ka jing sngosi fidan ka jing ban khia ka Bible ko ang one pi ba thai ba khia ka jing ket ngan pen jam ye fi bread ye ni ka jing ket how try un pen khia
un pelat un ai fi ka jingem ka badan ka jingkermen ban ka Bible ko ang Jisu lang ka jingkermen ulang ka bor ulang ka sti ulang ka kut baskem ulang ka jingada ulang utau blay ubatip ban yeshem ye ka jingdan kam jangab jang fi ba dai tau ni blay ubha ubayai ne ubam jukla ulang ujuk nan taski bam jukut udang up yanga bede fi ki badan kam ye ka jingpen khia badan kam ye ka jingpen lan let's see if you don't have preng ka jingem kata ka jingem ka bamdan bala ban sngo thui fi phemyo ai ka jingie jong blay fi sngo marway pidam pre ka jingpang pidam pre ka jingkerdo pidam pre ka jing sngo sik thang pidam pre ka jing duno jage ke one show blay unai pat ye fi nalu ka jingkot jingkhia ka jingem bathamai ka jingkmen ka bor ka spa ka po ba ke baro ka Bible ko ang na fila don you kun jong blay fin don lot ke baro ban nginget ba ka ni ka ktin jong blay ka pun kan mau shapi ka ni ka si ka long ba Jisu ang nga dep ban ai ya ka ni ka jingem nam ta jong pi baro kam dan shu da ka wei ka kendon dan shu da ka wei pat karu kom bangin wan show try Jisu lang ka lenti ulang ka jing shisha ulang ka jingem dan ba wan ka hima jong blay light tang dau ni ba fi wan lamba jong Jisu fe ni i ba ki ba thmai kin wan ai ka jing na fi ka jingem ka ba kemen ka jingem ka ba kwat ka khia ka jing pen em jong try kan long ha ka jingem da fi ba ka ni ka pon ka khot pi ki pra bangai khot pi ki porlok bat ublay unyo ban pen khia ye ka mensim ye ka jumut khat ye ka donot jong phi bat unle iki kamba khot kerteng ka jong try un pen em ye fi unle iki ka bathmai ai ka jing jong phi wa khami ngan le ka bathmai ka barim kan le no bat ke iki ka bathmai kin jalong ai ka jing jong phi ka jing khia kran ai ka met ai ka mensim ai ka benta baro a khot phi ki ni ka pon one show try da ka jing pen bet da ka jing kala ka mot da ka jing pen dem sa sisian wat yo new blay pin yo ai ka jing it ka ba fila du no ha ka perthai bat ka ni ka jing it kadang yai wat yanga ba de phi tu ni dwai ha ka ni ka por ka ba menta ong try ba it ngawana khmat jame banai ngo ini ka ktin ka ba em ka ba melong nong up lang brat ba bha mela ai ni ka jingem bar ka ni ka jingem ka long ka ba kerhai nam ta jonga nga pdiang yame de ka jinget ban nga nget ba men pen khia ai ka jingpang pen khia ai ka jingmet berkat pen khia ai ka jingem jonga pelat ni ka jinglong merau ka jonga ai ka jingem ka balat lut ka ba nganyo le kemen hami try pelat ingan nong luti nong penyap nong syukur belong setan try ai bor bangan long ukon jame ban nga nget ha ka gerteng ka jame ba ka sna jame kan sat khot ban adu ka ni ka sngi tho ka teng jonga ngalong kon jame ko try nga ai ngoi ni ka ktin ai ngoi ini kijing dorang kat jame ka bo ba ka buram ba ka jing ro tang shame ta shi bam jukut ro amen amen parlok ba i agani ka por i ai ngo yo blay ba ini di ktin ba kendiat pengi hp ba nginget ba ka jinget jong pi ka trekam ba ka yai khi ba ka yai pen khia ye ka men sim ka jong pi ai fi ka jing em ko thmai to blay nyo ban ker khui fi dan kam jing duai jing slok la man phone ki number ni ai screen sa shi sien pat u blay jong ka jing sok ker khui fi baro amen